Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Tulis pun pi pai bat bas mak pi khor news. Khor news dan mata hani ha jaka trei jong win of ten kiriu ramba jong bicara ke sini new no sisno jong bicara ni ba bicara ke tadi riu sai an ta mukia. Kedan hani banyak kan lihat banyak pai kalau kemat aku beri pada election MDC ajar pusat. Dasar kalau kenat banyak banyak sampai ba pakai election ajar pusat. Siapa yang dapat district council. Ini kata yang dapat korban dia clarity. Dan banwarak dia katu ni kimat kata kalau kuning. Kasih kentin hak election MDC. Hatu ka district council kadang yang pasti ada ya kajak benreu ane pasti ada ya clarity hak sencar kada kakum kajingkwa jom men barep. Presiun ba kita dokut Play Piru Makarmal. Jom kajalan tentang ofidena konsumsi mulai. Terus yang pai dia ni cukli pi. Kulo pi hari ni election munta khamtam ba hamulan ta election ik tamam. Election menta kadon ru kajing jar kadon ru ka expectation ka jong u ba bar kadon ru kajing hui hai ha babun pat kiliang kajing jar ru katap ha babun kicaka kembang lai kibri la kham start kibri la kham champang kibri la kham nang banthau umla shi ban ong ha ki por pamen shwa o katu kadai ka jonga o nang tungan yu ta kabut nang ta kidai kibri kin nyo kin tap bajanga kin vote bajanga wat kandidat umla ban ong ta ti kala khambha nam ta kari ba kajaj bernri ba jongi habal kham champang ki ba kumnu banjit kita kinong yalam kita kinong syakri apo ka ri ba kajaj bernri jongi tem ta kum mengapai kini ke MDC ka ban sawan kemta ki ban sawan arjar pusan but kum riu pet perman kum kiwi pat kiwi pat ba kajing long kajing man jong kasan sima apo kari jongi kabun ke expectation kabun kata kajing angnut ba kumno kini kinong yalam ki ban sawan kin long ba kumno kini kinong yalam ngin pha hapo ka council ke jung ka autonomous council jung kumu wei pade u nong chong snong ba pi ong pi ngal po maulai constituency or ada nong chong snong po maulai constituency kuma pi ong pi badan ka i bakan long ka thnam hang tai nei kam dei ka ta ka jung tam ka dei bang le i kini news ni ba dep ki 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 king es song su bakla la ban dong mo ne kaba ngam dei hok ile ban kran ba kum du pat ba ngan chu ong kum bangai i hapo ka news kum to ba kadon ha kamolai taung dorbar ka perkhat nam ta ka kani ka common platform matrai ka dei ka ba na common platform kan nam ta ki jong pat ba baro ba jo sngolang haju ka por ye ki ni kinong mi khmat ki jongi kumno kin mo kita ki candidate mo kinong kita candidate kidon ayu ban ai shingi pat ba kidon ayu bakin kren bakin ong bakin yalam ini pat ba kadai ko bahatam bat ka banta ka ba arum ka jing perkhat jungki ka ba ki ong ba nam ta ki khna ki puli ki exam ni kitai baro kat kum ka jing batai ka jungki kadai ka ba bahatam ro ya kata sinjam la da baro ki menjurlang tang ba ka ju ka poru kiru ki song thu kiru ki ong pet ngi nom la ban penbor par kadai ru kom ndan bala an penbor yanu kandidat ru ba wan kan ko meeting ne ban kandak manu ti ka syong kabor jong kimi pat kandidat ki bas thu ba kampat biang kaman platform kinang don kam bakin ya chakmat dala diru atrai kanembu akai kodum kandam ne kajing lada ki mi chakmat ki pan permission ki ba dei ki jong ki ma ya ki jing bet ki jong ki bakin yalap election ti hoi kadai kajing sngow na wei shoi pat ngam kwa da bangan ong bangan point out ngam kadau hai tai benta tang ba kum wei nong song snong ti hapo maulai constituency ngai i ya kani ek badep kajing perkhat kani babahi mta jilang kiru yo ki wei ki perkhat da kum wei yo kiru ki perkhat da kajing bahahi Ma ya kham tanya pai si orang ni election MDC munta ni thai mat pu wei riu le orang orang kun men ta masih tu mo matrai kidik bakhat kwat tu la tipa ka e kata ka district council but
desik usul kawan nak masa ki kam tu kamba ju iya kilap tai khwa ju biju ya sai ju tai tinglang pai ba bang itu baka desik usul kawan baik naga tis chat dia agak khnep kamba kamba ni sip sudut ni yo ipat ba kajindan jong ka desik council kajala ke jengi dasi akilai ki desik council ada ke jumtoy pat kadan ru kajingi phe kajing kala ni tai dasi wa ko ko jantis ka yo phe kanjat ani phe khniat ni kan haudi wa ni ka ki HDC hang ni yo I ba ka ki HDC hang ni ka kong kasih sudut ni kamba kala herdor masih kamde syu kata ka atia ka bhlan mar bon kin yang lam jini ki balan jok ai kisna manswa mar kemla bon pentar kemha ya kata ka ikhtiar jok masih sudut ku ba fi ong mentan ki masih alur Canadian nga tengan ong ba ki Canadian jungi ne ki nong yalam ki nong mi khmat ki jungi kim dei ban long tang ki masih adur ki dei ru ban long ki masih alur namar tang yadur mlong hap ru ban yalur te nam ta jungki ki dei ban long bat masih yadur yalur khnang ba ka jai ban de kon kiu ti ku mo fi kadon kata kajing kli ki jung phi ladang am bakla phi ong ba kadis konsili iman bakla herdor halor kata kajing kamti jong kasek schedule pat kala kata mansu pelengkot kajing kli kala kata pade ya kata ka sensyar khandar ya kata ka riti ka dostor ka jongi ne ya kata ka mo kata kajing ya lenti ka jongi kum ka jat benreu kabaning kong kabang kwa ban ong kolong man u kandidat man u leader bala shajiat ban long u counselor ban long u MDC hapo dis council kadai ka kamram ka jong u kadai kamram jong ka ba un tip ya ka ka ba ushok haka ba ushok ba un tip ya kam ka jong u ka ba udi ban le baning kong sha un tip ka ka bor ka ba udan bu ushong tu bat ka ka ba pen kamti u ban le bun sien phiru i ngar ngayo I ki weru i teng ki poyang to kum ka jing pos niu sansnem syukut ka por klem dami kanu kinu ki so klem dami kanu ka jing toy na panta karib ka jai ban rio nen tang nam ta ki pa ba la jong ru te kum ba mo phi ka six schedule ka dei ka bor ka blak pen kamti ya ka autonomous council but ya kani ka bor ayo ling ba article arspa subsal jong Indian constitution ini man mau kata ba la ai bor ki katkum kitu ki an ki rules ki regulation hapo ka six schedule katkum ki provision jong six schedule kumno ban penyat ya ka autonomous council ka jingkran jong at ka jingkran pa ba ngatrai kan debi kumni da ka jingkran tulang ro ki weipat ki candidate nong ya ki nong yalam ki jongi ki ban sa syong kum ki counselor for this council kalong tray kat kum ka bor bla ai happy pendap ok shoi kato pendap kat kum ki provision le tray ka kam le kat kum ka tu ka bor ba pidon nai le kat kum ka jing snow jong pi ne nai le ban pen I bor jenu yano pi baling ong kum ta ngan ai pi ka wikan kusa kalong ngi I ba pok state jungi ba halada state government shong da kawai ka san hima seng san him pertai da list council shong da kawai kia tingku reng ka state government kan nya da kawai kanti ka district council kan nya da kawai kanti kalau nak kembangkan district council ke kewikaan ka state belum ada kewikaan kishiya shul paramaki kadba unong ba syak kata pada udah upat ba te balai ba hadin bi ka syajit kum ki counselor ne bla syajit kum ki nong bi khmat mo pok state government kili ban klet no ya kita ki jing wan jong ki na ka wipat kita ki issue jong ki political issue jong ki ne kili ban focus wa ka ban kong first and foremost kadai kumno ban syakri kumno ban kentiu ya kan ni kali ba ka jat ban rio bat upat nong jong kan ni ka di ba ka jat ban rio bon sin ki klet ya kata ti kumbo ong mangai pi lada ki penan kam bha thik mo ya kita ki bor ki tiar ki jongki
ngatrai kandang yai kiu kadang buon ka benta ka pakidang dei ban le ban ngitip syai baka district council ban kong ka kamram jo ka ban kong kadai banri ban sumar ya khandau ka siap banri ban sumar ya kariti ka dustur ka sensyar jong kasi kumba julong mo ya takiriti dustur dei pon sien ngi iba ki rules ki an ki regulation ba ki wan pat ki wan pan ban kum ka jing kawang kti ki pat political party ban yo kan tho ki pat ni ban gain ban yo jing man toy Shimet ne banyo jing matoy ya ka parti ka jongki. Kam de ban long ta. Kare ka basong si tam. Kini ki an ki rules kim de ban long temporary kan. Ki ban long kita ki long term sustainable kita ki ba mau sustainable law kan rules and regulation. Ki ban long kita ki an ki ban ngai ki bala ban te la kam ka jaj ban rio ban kan tiu shisha ban le ya ka badai. Wala ako sa pagka si council. Baka kandit ban. Kalau no kum ko tukar contain ni kalau kami kebakin lah kapla ma kebakin kapla yarang sa kamu dah bisa kabaap ya unong kamay bawandra panyo citja cinta Ngasong tu ya ta jing di hoi kani di discussion jungi ki ma ya kata ka jing ong jung phi baka dis council as tu ka jing mut jung phi kalong baka dis council kalong bitang kalong kami ka babat ya kapla baka ap ya ketingka banwandra ulong kapa ni unong kamai kumnu bakan penyat yakin kasam hot klempep ni yoi bak district council kapla pisa joka kadai kabelin kot kahaban up ya state government kumnu ban penyat ikam kijam kijongka klempep takada ngi don kam bak district council kadai banyat ya trailang bak state government man kapor om ba basyong wa kabor po state government ong ai pipet pim ya dai jingbot banga pi klemjit ikipat ba klemjit kibriu jonga pim yo ai kata kadai babakla his pak syak ka bakla haka jinglong brio ka bakla hakam political hakam sensyar kadar ka bakla karkum constitution ka bakla namar ka pila long bias pila long prejudice pila no siliang pila bisyar da ka bamhok ke ka badai ban long ai ki pajba kinjiet ya ki bri ki bala mencekri yaki ki basung tu ki la mencekri yaki ka state government la syai ya kata ka pla pisa ka badai ban legislative council ka dai ban ai da ka bahok bantri de bahok nang bo upai ba jungi hu mentoy ka state government nak menta juno jungi upai ba ka district council ka menta juno jungi upai ba ti lada ka state government ka district council mano mentoy mangi upai ba lada ka set mano ban num mentoy mangi upai ba ti haba khadu de mangi upai ba ti kumbo ong mapi ka ab ka platin ka district council ka jing song tu junga ka jong pi bat barok upai ba lu ka le ka jing syar bang tim hot ka district council ngiu i ba ka ab ya kita ya kata ka platin ka po ka state government dan kum uri pajba kum uri song snong kum uta ubriu badan uri orang ba ni uri samla badan kita kri ajak beriu kan ban kentu ngakwa ban kentu pet kan ni kadika biasness kan ni kadika jingno siliang ka jingle siliang bat ka jingle ka bamdei ka tadak stil ko men klenta ni kadai ban yat lang ban kentiu lang ka ajak beriu kan isu lembakan juga si council ni dan ban benda kita tinong mat bakuno tapi kibun tinong buat cinta cuba ada sadia nasi banjir ta kendai ki bom kendai ki basta na ki bulang ki start na kendai ki bos sempang ki uri sempang kuno ni do kumno ngidon kam kita ki riu nong mi khmat ki jongi tada ki start ki sempang ne utama terter kumo ongai pi men khmat ba ngimdon ngidon kam om tangai ki masih yadur ngidon kam ro ki masih lor hakaju opor ikini kinong yalam ki jongi ni ki pajba ngi di mantrang om tang ki bri bla syai bla sempang ngi dan kam ki bri batrai ki bri belong creative ki bri belong smart ki bri bala management kalau keberan kam pi lada ngasidan tang jing start ngat step manga ngamla apat ban pentrai kam dan jing mentoi jing start jonga lada ngala ban mare serum sendeng na neng serum na wa sendeng ngala ban mare kumta dengan don ka jing sempang jonga kum menteri kam kata ro kam dan jing mentoy yakin masalang ti kinong yalam ki pajba ki batip banjit kum kita ki brio ki badon ru ka jing sempang ki badon ru ka mensim menyetrai nam ta pajba ka jing sur mensim bat kham tam ki bada tip sisya kum do menyetrai pajba pi kini ka ba don kam ba yemla menculet da kawai ka theoretical aspect kalong ka basu ka subu lupa ngacu anu kusai pi ngayo si spak tengka
kemut ngai sam shpo tengka hapok madan tong la ayo uwe hadu shpo pla yo marmat shpo teng utu bayo hakatu kapor dan kam dan jing matoy teng utai pat ubahat ar kata kapor dan kam ha yo itu jing matoy jung kabamut kata ka jing bantai junga ka proper management ka don kam ba komno bantrai na marba pihap tip janu banyarap janu komno ka kam banle hakanu kapor pat komno banle dada pisule betang ba follow be kawi ka formula te kam trikam kadang ngidon kam ki brio ki ba sempang ki brio ki belong smart ya ka management jungki par ki brio ki bala ki badan sya ka ban siem ban kit ban ba ban sakri pan ba kata ka jungki kam jungki terus tu na ke jumpa tai di sepang kata ke ni tu itu ke jumut banjudon kam ya ki non ngilam bat kulo pai ba ki di banjir dia nyapai dia ha ka sik sedep kebal pengkebor yang ni dah kebor ikhtiar maka desi council ban pe makinsa daldi lagi tandai nahi ibat kadang sekui kamat betul ba kibreu isang seperti ni som seneng hayo hat di kren bat kim tip ka kata sik sudut ka kata ka 371 wan ki wa ba ka khamla ka 371 banyak sik sudut dari bang bedang la ka sik sudut ya 371 akan ko bakini ki arli kian lakini ki konta ki paya jong karti sejak hari indah ki kesan sa ka anu ni mak to ngan keren syai namar ka jingkeli kalong yanga kalong ka ba khamba ka 371 article 371 ne ka 6 schedule ka kanet bandrio gidan kamar songtu ya ka 371 gidan kamar songtu 6 schedule nga bat phi ngila ban tip ha ka jing tip ka junga dei pat nam ta ki viewers nga kwa ban pensyai khendiat tang khendiat ka 371 ka dei ka special provision na banta ban special provision for protection ya ka state government kamut kamat an kabalong kerpang banyada ya ka state mai ki bri jong state ka ba ai bor ha state government kat ba ka 6 schedule ka dei ka bawan ka bang yo kata ka bor kum ka parallel government ban don la ka jong ka administration talong no autonomous administration ban don la ka jong ka executive ban don la ka jong ka legislative ban don la ka jong ka judiciary ka court kamut ka apo 6 schedule bala long bala pentri kampat ya ka autonomous council ya kata ka board autonomous kata ka power kalong thikum community government kamut ka don la ka jong ka board ha ma ban pe ka ndo siap khamtam bat ya ka liti ka dustur ti man ta ka ba khamba ka 371 ngitip baro hapo kari jongi don ka artlik state bayo ka 371 kadai ka special protection baik kata ka special protection pangadong ip kamut bandong iwe hidup sispa E to Z kamut kumta ba ya ka ba ay ka Nagaland ka 371 ka ju ba ay ka Assam ka liban nong ba ay ka Tripura ka Mizoram kam di kumta ne ba ay ka Andhra Pradesh kam di kumta ka 371 ka dai ka specific ba ka libat ha inu ibenta ba ka ay kata ka special provision ba ka parliament kanum la bancinaan halor itu ibenta ibala yada claim dasya dak state government dak ba pass resolution kanuksa kum ka Nagaland ka don ya ka 371 ka bayada haka religious belief jongki haka jinget ki jongki jinget tanra jongki haka customary practice jongki haki courts ki jongki haki jing haki kam jakai kamputa ki jongki ti ka 371 ka don to haka jing don jong ka 371 ka parliament kam num la bancinaan direct to lat no ba ka state government ka pass dak ba resolution ti banta ka state government ka kani ka 371 pat ka bayadai pat ba ki pat state Mizoram ni kipat kim dei ka ju ka jingeda ka provision pi te kemut don la ka jong menta pila song tu ke dis council no ya ka 6 schedule par ka dei bet ka an ka bu ka bla prescribe bet tik barot nabas dang bukut tada ka Mizoram ka yo ka 6 schedule kan ya ka dis council hapo 6 schedule kan apply E to Z tada ka Nagaland kan apply E to Z tada yo ka mo ka Tripura kan apply E to Z ne ka Assam kan apply E to Z jong ka 6 schedule ti menta ban ong kala ka 371 ne kala ka 6 schedule pi kim don ki jingla bor
Nomor belai lada kawan ka six schedule kabor rukom trikam kan lai pok autonomous district council. Lada kawan ke 371 kan dailing ba jong ka state government. Hiam, dia kamu ke state government ba district council. Dia mentak ke ibar khamba lada kia ya ilang. Jadi semua jong kalong lada kia ilang. Nomor belai ka state ka 371 kan empower no kan ibor no iwi benta banjada special provision hapok state government terter ABCD ibam dan pat hapok ka six schedule kan. Ban pin pura ya kata keriti kesensyar kadar kajungi kajing ada ya kajat mandi kajungi ya ka ibam dan hak six schedule nyada no daka 371. Oh, nanti sulit dengan ada ke sarkar India ka ai pas ya ka six schedule but ka 371 satu kamlong ba kendo positif ni kita na yo ka meding. Oh, ngasong tu ya ka ik ba piong mapi. Marngi ngila i ya ka jinsi shahi bak state government bak district council hak state jungi bon sin ki ya dala ka jong bon sin ki ya challenge wei bon sin ki pin ibor wei andrai pat ki ba du nong ki de ki pat ba ma kata ka de ka jing sngow ka jongi ma andrai pat lada ka shumul dang yo ya ka 371 ka ai bor state government ya ka ba kam dan po ka six schedule dia kamut lada ka bor pa six schedule kam dai pat nong ka badan six schedule pada kam dai ban kata ru ya ka 371 ma kala ban long ta hai benta lada ki examen ba dia kinyat pat hakat kum lai jong ibenta kat kum lai jong ibor de ka ibat bakham kermen kalau lada ki ya ilang kindon kata ke connection ke bridge jong ka district council bak state government bakin ya trilang nam ta ka jong toy ba lada ngishu ya long bet kum ni naduk menta naduk menshua haduk menta bat kaban sawan ba ue basong state government un pen saja yu basong district council un pen ibor yu state government di kajat bari jong ikan position senoro ba kata ka six duk kam dundan jong mentoy haba duk menta ka experience kan ka experience jong ka bang layu i ba ka district council teng ka trikam tang nak menta ka jong mentoy jong nur basimat pat pen sung bahai nu yenu ne kan ko political parties ni kan ka jaka na kan pajba ban kersan ki long kata ka experience ka bang yang ning tai ngam kono lot ibaro Kelaja kata kala ni ko sisa hin dan yu baru bisa ke usul sulong tangkum ka jaka pula penelitian ni jaka kamai ani kata ke dia ya itu juga mampu jaka dan amali nomor kumbang itu bi bah buat council nginya keren biang balai yidon kam baling laban ong bangindon kam baling laban ong yidon kam 371 nomor balai ki ibro cumlong bi anti wan ngila dulu ya kabar wan kia lagi kan akajing mbek sam mo ni kata kon yidon kata kalan la dai jing mbek put ni kle barasa hap me setiap gomen kan setiap musuh usul tong kum ka agencies pe chini longan situ ipi ka rukom ka rum ka jingdon jong ka bor ka an ka kum ka jingdei ka rukom haba yede hi kini ki boundary dispute jong ka state government ni kaban bor district council kam don bor kata ngitip dan ngitip pat ka district council ka don bor ha khandok siap hanu kata ka rukom ba piong ba ka don bor ha khandok siap ka dei ban li khandok siap ha juk bor kam don bor ya upur sa pi don ka jinga perang ne ka khandau ka siap pis ngutu ka dei ka jonga ndai ka bor ka sanchar khadar hang ni kam dei ka jonga ka dei jong ki bran bor jong government te ka ju opor ka district council ka don ya kata ka bor ban jada ya kata khandau ka siap ka badai hang ni hapo mo ban pen scam kita khandau siap un kiriti restore khandau siap ki bangidon ndai pada ban ong ban ya solve pada boundary dispute kan ngan su ong ma kam dei tang ka bor jong district council ndai pada ka state government ka dei ban cancel ka district council haban solve ki boundary issue nomor baka bor ban pe khandau siap ka dei ka district council wala dak state government ka don bor ban pe ka ki put kisam ti Henry pat bun sian ngi iba ka state government kaya la ka jong ban nga don bor ka district council ka ong ka kwa ban le kam don bor ka le pat ki benta ki ba umdan jung to en ta jung pa ba ti takadaw ka jing tu ka long ba ka state government ba district council le piya la yang mentang ni susu yang kata jumut
or district council. Nama kini buat kini tiba beralai no masih kedong tahap tu kinyat yang kat kom kata kau provision kat kom tu kai kita kalau nak sik sedut. Wah kita cuma pen kembaklah teh. Kata kajing penon kembakla dai. Barho hingi ngitip yui. Namar kalong no fish haba kibriu kishim ya kakam. Kim tip kumnu man le apa itu hakam. Kanyalam sekajing kelumar. Tibun sian pada kibriu bashim ya kakam kitip ya kakam. Nrai pat kile kakam kat kajing mentoy lajong. Kat kajing mentoy shimet. Katakan ka penlong penpan yu pat ba ban sngau ba dan jing mentoy nak dis council. Henry pada wat ong bakadis council kam dan jing mentoy. Kadis council kadai ka met ba hak state ke jongi bahkan yada ya kariti dustur ya kendo ka siap. Ngan ong ip kadis council ka first duty ke jongka kadai ka custodian ya ka customary practices jongi ka custodian ya ka kendo ka siap ka jongi. Kanong ri kanong dai kendo ka siap. Kabanin kong tam. Kanong ri nong dai ya ka riti ka dustur ka jongi. Dai bun sin ngi pada ba kiap kadon penbantang kajing perkat